Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Ban kentiu ya kisamla ki berang khi dang san bat ki bakwa ban penuan dur khambha ya la ka met ka phat wei samla na Sornongstoin West Khasi Hills District ya ubala tip kerteng ku musamla sharai hujan na ka shnong mauyong lom sentiu ulawan ra da ka gym lani ka jaka kilan met ka paka kabala biang lut ki tiar kitar kilan met kabala pelong uniu samla ban wanra ya kani ka jaka kilan met ya ka baula ai kerteng hujan fitness center ka deiru hadien baula lap bad yoi bagi don shibun ki samla ha ka Sornongstoin ki batrang shisha ban yelek kai gym nrei ula lapat bagi gym ki badon ha Sornongstoin ki danglong ki baret bad ki bempat da biang bha ya ki tiar kitar haba yunujor bad ki gym ki badon keleng saudong jong ganong ba Shillong ki bau niu samla ju smart bha ban lek kilan met ha ka jing ekran bad ka Batesi TV uniu samla ulaya thuru ba ka jing kilan met ka don shibun ki rensan ki ba he na ka benta ki sport lani ki jing ya ko ba pher ki ba kentup ya ka bodybuilding ka arm wrestling bad leng ba gini ki rensan ki samla ki la ban ki ushaduk ki kerdan ki ba kham shajrong la ka long ha ka jilla lani hapo kari bad wat shabar jong ka ri ru kumjo shushu ulaya thuru ban nalor ki jing elak kai sport ka jingkilan met hajim kala ru ban plelat plelenti ya ki samla ha ka yo kam yo jam wat la ka long tangki kam ba shipor nrei ka ajing mentoi shibon ya ki samla ka jing sem dong ka long ka jing ka biang ba pura ba yang ikum ki kun ki samla ka jong hapon ni ngone ka thain yo ka West Khasi Hill ngin wanang ni wan ru ban ilek kai ngi wan nang menta ban yo ya kamet ka bakoi ka bakhia bangin ngai na kita ki kam sniu no kumki drugs kian bubun jaj bagi pen kinja pen buat mo pen sniu ya kamet jungi ada ngiwan hang ni pan nilai yang kita ki epar agak jing sem jonga jing syak labun jing mi na ni ka gym kan tin nang ni na West Khasi jongi miswa undan kini ki kum di bouncer tek long kiban ban perform kum kini bodybuilder sha jongka state te mentapa nadu bodon kini gym kila don kila mi kum kita hamtam kum gini ki bouncer ke euro mal mitor kam hi nadon ki function ki kum ki bouncer kadai ka ganiru kadai ka kamenta jongka sport hi subuh hadin habut kila ma kadai ka nakali ke sport subuh dan ki kam ki jam ki apply kam ki jam nakali ke sport nila ban apply ban ayu mo ban yo kam ban yo jam kan kum ke bouncer ho ila yo ban dan kum badan ki NS7 ki AU kila kot kajingwan kajunga ni kajim long bru ba minot ban trace tom ni ka jing le kai but kajing I jong u try jong kajim lo khot purwan yang ban ngan tri po jim jong u de tang ka tu hi lalong pun ban instructor po jim tang la kadau kajing trace tom kajunga ba kajing minot kajunga yo like atlet di benta ban like hockey competition jongka WFF bat ka NBBA WFF pat na yo jongka Mr. Megaya ayo haka kedan ka ba san te haka MBBA pat ngasu long tang ban yo tang kasat gitu. Penlong yang bangan wanra ega jem Sornongstoin kadai ngalap baki don ki perlok ki bana Sornongstoin ki don ya ke nganong no gidon ya ka mensin menang mentah ban lek ka ya jem ti ka meningkong du ngai kendu yo George udon gawe ka jem ti ka kabarit pan ti hasin ka baar pat ngai kendu yo Alvin ha mikot set kot i uskai
tengai i te da ka bubro meki ndang la i ki ter jongki bagi penonkam batiga ke banga ngayo ban penonkam ki ter hasilong kila per bak labak bat agatai ka por ndang la i ba kimpat biang ba ki ter te ngang ong balai lada ngang adon ka mensim te ngarungan lelang te ngalak persang ti daga persang kumta ngala ya thu le mi perlok bat ki perlok ro ki la yarap ba ti ka baningkong ka bay dei bat ka om no ban invest si ka gym kala don ke jing yarap na ka department jong DCIC ka boong locally sai om ke industry ti ngalayo jing yarap na ka tu ka department bat na naladiru ngala ayale hi kabala nangta habai dei bat kejingyo jong kitiar pat namar ba kumbang ong ba kejingat lenti ngayo ibane kendu hi babun bagi perlok ti habai dei ban penyo kitiar pat kila don ki perlok jong joni jong ungal ki badai na Riboy district makiru ki don ni gym ste ti kida ki perlok ba it ba bat nga mansho bangi trailang ka bongso kila erap maki banyo kitiar na banyo dealership na Guwahati bat na Guwahati pat ngila yo ban wanra kitiar na du Delhi sadu shani ngaru ngala dei wi khna uba mo jinglong khna jinglong samla ngala nganong no ngala ngop gi babun gi benta gi bomdei ki ba ai ga kot ka khia ka ba lani la banong ka ba penjot ga jinglong ga met ka phat ban ga jinglong hi jonga hapdeng kita ki ai baro ti kadon ga sin ga ba ngayo ga job offer la ne ka part time job mo banlong kumu bongsa ti ngai hakata ga jing ya kendu parlok hasilong ti ki ong ba ya ngin le te ka bongsa la ne ka security ngin ai ka pisai ki tengah le ka jing le ndang la apoy ta ka kam ngai i ba ki briu ki dei tang ki ba he briu but habang apet ye lagi pat ngalong ubriu barai kho ma ubriu bom da don ga met ka bakoi ka bakia nadu kata hi ka por ba ka ketik ka jingmut jing perkap jonga ba ngaru ngakwa banlong ki briu ki baklain mo ti hata ka por nga sa join ga gym pat nda nga join ga gym ti ngai kundu beng perlok to ki baile kailang but haga gym umdei tang bangayo ya kamet ka bakot ka bakia rega gym ngalap bagade ka therapy la ne ka rehab ka ba umdei tang baka effect physically ka met rega ka ai ka ba long mentally ro ti kata ka effect jong gym ka ba ka yarap ya ka dei ba nganya no gi kamkai nang ta ngalong ubriu ubala kam slur ban long om no ke imlang salang nolor bangayo ko ka kia nang ka personality jonga ro ka kiu mo ha ka bai dei ka sport ka bodybuilding ka don ka platform ka bahe nam ta jongki om ba ki kanom no om ba ki yo dei ka platform ka bade state re habar state ro te ka bodybuilding ka dei kata but sa ka way ka dei ha ka arm wrestling ro ka dei ka way ka platform ka ba la ban penpoi kena jongi mo na West Kasih Hill bakin penpoi chaga ndai tangga state mereka national ru ndai tangga national ru international ru menta kala don na ga gym ban ai tangga kam ga jam ga de ka bouncer ka de ga way ka lat ai kam ai jam lane ka part time job nom tagi para samla gi jongi nomor mana kani hanong knum ro kala don ka demand nam tagi bouncer haru sispa angun thì ngila lệnh to kalau along cái jingkar ku ki babun bagi kena samla bagi layo ka kam nolor kata ndei tang hanong knum ki bun bagi event bada kumbanga ong ba nagaliang juga bouncer session ro kala don ka jing itu dia ki kena ki jongi nomor ki biang menta ka met ka phat ro ki la biang nang ta ka personality ro ki la biang ngaso sarong mani thu ba ki layo ban sim menta ka we ki event ka bahe tama India kata ka de NH7 ti la baro license sosna menta ka ba ki la penlong stay ngila yo ban sim menta te ti halor kato ki kun samla ki jongi nang ni ki ngila ya bun balik duty te ban yo ya ka
ban nganom no ban yo ban ai kam ai jam na me ki kan te kala long ke ke jingerap ke babun ba sakawe ngakwa ban ai men sim le mi para samla ba nomor babun ki jing kan tho mo ha bong ban join ke gym de ban biang ka bam ngadi te ngakwa ban ong pi ni we lada pi bam ba đây ban bam mi ki bom te met tang ke jing bam ka ba dai ban te ka met nomor ni baro hang ni ya bam mi ka do ngi bam mi ka jor ngi bam mi ka cha ti ngakwa ban thu pi ba lada ngi bam mi ki jing bam ka ba kamut ka te ka met ti pin yele ka he ke jimro kamut kadang at chu e kata daga ba ai ka met ka phat ka ba itnat de pi kata ka we te sakawe habai de but ki para samla ki ba wat kam wat jam ngakwa banong e pi ni ka we ka message ka ba nga kun samla uba wat kam wat jam menchwa gelenti ka ba ngala e kendu ki jing e ki bobon ngakwa ban ai men sim le mi pi ki para samla jong ka dong ka thain jong ni ne ba ngim de bondu jing kermen ha ki jing ele jongi ha jing im ke jongi ka baman ka sngi ko ai pi bo pinele be pintur be hadu dayo hadu ban poi sa ka thong bo pinyo ke jing job de ban su kan ran din no ta ke jing pan sngiu jong ki bru bo umlong ka te ya ka e ka bo pithumu na ko ai pi bo pindon ka masim senrang bo pinya kun hadu ban dayo ya ka thong tangatai